Umintri ka sorkar jala bad MLA ka thain ma wailat miki shila ula ITA ki work order na ka banta bantei ki artili ki sub center ki bathamai kata hayalong bat sabak muswang ban kentiu ka jing shakri ha ka koi ke kya shaki pai ba ya kini ki work order la IT hak arpu ar tarik kalalingkon habawan pli pai ba ika health ATM machine hajwai civil hospital yalong bat kumju ru ya ka MHIS pharmacy ka bantri kam baro arpu saw kenta ya ka sub center ka badan hayalong onte ha ka jinglot ka basan busan point san pholak tingka katba ka ba hasaba muswang onte ha ka jinglot ka basan busan point san lak tingka Wow ya ki work order tu dedep yo sanction ni nei bentai ya artli ki sub center hapo kani ka constituency ki yonga to wi te to ha kani ka chnong yelong hi sub center ko dedep sanction yo work order sagawin to ha ka chnong sabak wo pai ya ka chnong sabak ya ka chnong mo ka swan bat kam jo le ya ka lat mangse hai tu temut yoluti ya wa khnang wa dewa m kini ki sub center khnang wo ye ki tackle ya ki won ki jing em kam hai tu hi yo like ku khia cha kini ki district hospital and ki PHC ki CHC dengan ngai scam ada kini ki initiative umman go ke jing kerku ya ki nong chong chnong ki yong i hapo kini ka district hapo kini ka region ki yong i badang em da chibon go dia kalamin ni kang dong hi onu usdang da yo i chim ke review hai jing to ubon ki benta nei benta ki jing em kam ki ubon ki wadang yai bot den nei liang yong nga la da panan ne wa to haden ki meeting haden chi banai ki ki ngai ka action taken report ko wa yi le yi da bot den yi da hey halor ka tu ka meeting la ni ka jing kram yo tengah ini por kwa dio pendrong nei ba chim re por yong pi han re yoluti wan api la na le ya ki pai ba ya ki nong chong chong yong ka state yong ka jalai ki yong i kanu to kani to ka collective responsibility ki yong i bon sen i bon sen jo ongi wato wa sarkar la ni ka health department henry ngas nya wato i haps dangi khamtam ku maintain ni ya ka te healthy lifestyle ki yong i ne ba bon hini ki kejut ki kat ni jan jo yo bai phi kam man katte to bon bagi kejut ki wa du nei da wam em maintain ni ya ka te jing im go biang la ni ka te lifestyle ka te ka bam gadi hajing sket kam ga da yo yu to kam tam ku bagi cases yong ka haki bon ki kejut mo kam man katte te kam tam ga cancer le ko mi na wa ko da jor bha kam man kat ni te kam te ter tang hanni ga review meeting siaw comment ba o yo e ga jing ro ya ka ya ki ni ki mo ya ki doctor support ga district ki yong i yo hagi ni ki snem gu de dep la dapat i ya ka report kam tam e jing to wa ka mother mortality rate wa ka infant mortality rate ki jing yap yong ki man bei bat ki khna ai por kha yo i da hier bago po district yong i ya gani e ku blai na do ka DMHO adu i doctors ku em po ka MCH bat kam jo ni civil hospital yo lamba ka jing kre lang yong i da ye pun hier ya gani ka numbers ya gani ka jing do ya gani ka jing im ka yo luti le ni chkhmat le dang yai kre lang i yo dang ye cho i wan ra ya ka te ka chat ya nang ha po ka district yong i